Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. U Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills District u Bah B.S. Sohliya bad u SP ka West Jaintia Hills u Bah C. Syrti ki la khot ïa ka jingïalang jong ki paid nongshong shnong ka Khanduli ban ïakren halor ka jingïakynad kaba mih hapdeng ki nongshong shnong ka Khanduli bad ki Karbi. Hynrei katba ka jingïalang ka dang ïaid, ki nongshong shnong ki la ïoh khubor ba ki Karbi ki la thang ïa kawei ka ïing trep jong ki nongrep bad mar kumta hi puk ki paidbah ki la khie bitar bad ki la khreh ban leit pyni bor, hynrei u DC bad u SP ki la khang ïa ki ba kim dei ban leh kumta. Lymda u DC bad u SP kim lah ban pynjai jai ïa ki paidbah, ka jingïakynad kan long kaba jur bha. Liang ka dorbar song Khanduli pynban, da pynban ïa ka jingïalang paidbah ni. Naduh ka dorbar song Lapangap, dorbar song Umplu, Changiar, Saitsama, haduh Namdong, ter ter ki wei chnong, ryngkat ki saiñ bhalang ko pher ko pher yong ka Khasi Jaiñtia yong i ni ka sngi pynban ni ha chnong Khanduli. Te chim i ki rai man ka min ne. Nyngkong u khang ïa ka business mho du lai, ka lai ïa thied mar thied mtaw ki Karbi. Ku ar wen i kwah i u ïa lada ki Karbi bien ki kwah i wa ïa suk biang ïa lai ïa wan kam ka juk. Kata ku bi ka rai chim i. Ku li wen kyrpad i ïa ki Khasi Pnar i lada jia i wan wan ha chnong Khanduli u em ka jingtylli ka bi dang hi. Te to ini lang ka jingïalang man ni man kata to ka rai. Ngi ïa ngi ka burseng i kyrchan skhem i wat wa ïa kyrchan pura i ïa ka rai ïa ka dorbar ïa ka Namdong ïa ka buh kam jong ki chnong wa em ini. Khamtam ka rai ïa ka chnong ïa ka Khanduli wa ka dorbar chnong ïa ka wa kunu kunu ka rai ïa ki ngi ïa ka burseng i la kyrchan i ka wa kam ong ki wa kan bu wan hi ka jingïasuk ha ki por wa biang i la kum pu ïa suk ki. Kara kam ka ong ki da khang lut ki ïa jingla jingwan sha po Karbi Anglong. Kam te i la kyrpad i jur i ki paidbah u ïa chnong kti lang ki. Khamtam i kini ki chnong u em chnong chnong u ym pu tip bha phi ki wa jia chini. Te sngewbha ïa kyrchan lang ïa kini ka jingïaleh ïa chnong. To hadien ba la mih ka jingïakynad hapdeng ki Karbi bad ka shnong Khanduli naduh mynnin ka sngi. Kumta da ka jingsngewkhia bad da ka jingsngewsih thang kaba la jia mynnin kaba ngi kum ka jaitbynriew jong ngi kaba na ka por sha ka por ym ju kwah ban mih kum kini ki jinghuri hura ha kini ki thaiñ border. Hynrei kumba ngi la i mynnin ha ki social media ba kumba ngi la ïoh jingtip na ki nongshong shnong shong thaw jong ki shnong Khanduli ha ba mynnin ka sngi katba ki nongshong shnong jong ka shnong Khanduli ki dang leit rep leit riang, ki nong Karbi ki la wan ha ka jaka rep jong ki, ki la wan ban thaw jingkulmar ha kiba ki la shoh la dat ïa kitu ki nongrep. Kumta utu u nongrep u la mih, u la phet na jaka rep, ha kaba u la phone sha ki nongshong shnong jong Khanduli bad u la phone sha u rangbah shnong. Kumta ki nongshong shnong Khanduli ki la mih paidbah ha kaban leit beh thong ïa kine ki jaitbynriew Karbi kiba la wan ban thaw jingkulmar ha ki jaka rep. Kumta da ka jingïasngewkhia lang bad da ka jingsngewsih lang mynta ka sngi na ka liang jong ka Dorbar Shnong Khanduli ryngkat bad kiwei pat ki shnong kiba don ha kine ki thaiñ border, ngi la pynlong ïa ka dorbar ha kaban shim da kawei ka jingmut ba mynta ka sngi na ka liang jong ka shnong Khanduli bad kumjuh bad kiwei ki shnong kiba don ha ka thaiñ border bad ki seng bhalang, ngi la shim kawei ka rai ba ngim kwah ban ïai kyrteng ïa kane ka jingkulmar bad ngi kwah ban wanrah ïa ka jongsuk ka jongsaiñ. Lada kine ki nong Karbi ki kwah ïa ka jongsuk jongsaiñ bad mynta ka sngi na ka liang jong ka shnong Khanduli ruh ka dang ïai pynneh ïa kaei kaba ka la dep shim ïa ka rai mynshuwa ha kaba ka la khang biang ïa ki nongkhaïi ki pateng bad kumjuh ruh ki khun jong ka shnong ba kin leit kamai kajih ba kin leit rep leit riang. Bad haduh mynta ngi la shim ïa kane ka rai ba na kiwei pat ki shnong ruh kiba shait leit trei leit ktah, leit business shapoh Karbi ba kin sngewbha ban ïatreilang ba kin ym dei ban leit shuh bad la jia ba ki leit na ka liang jong ka shnong bad na ka liang jong ki seng bhalang ngin ym don kano kano ka jingbahkhlieh. Kumta kum ka dak ka jingïatylli lang kum ki khun jong ka Bri u Hynñiewtrep, kum ki khun jong ka Ri Lum Jaiñtia, ngi kyrpad ïa kiwei pat ki shnong lane ki businessman lane ki riew paidbah ba kin sngewbha ban ïatreilang bad ka shnong Khanduli khnang ba lyngba ka jingtreilang jong phi ngin sa lah ban wanrah ïa ka jongsuk jongsaiñ. Bad kawei ruh na ka liang jong ka shnong Khanduli la shim ïa ka rai ba ryngkat bad ki seng bhalang ryngkat bad ngi la shim kawei ka rai ba lada ngi dang lah ban wanrah ka jongsuk jongsaiñ hashwa ban rep ban riang ngin pdiang ïa kane ka jongsuk jongsaiñ. Bad lada jia ba ngim lah ban ïoh ïa ka jongsuk jongsaiñ hashwa ban leit rep leit riang ngin sa shim pat da kawei ka rai. अगर कार्बी लोग पे चैलेंज करेगा तो सिचुएशन बहुत खराब हो जाएगा। हाँ। हाँ, हाँ। हाँ। Ask him to send them to the village. You tell this one, public to come back. Okay. Some are coming back. Some are. Group में आएगा तो पूरा इधर उधर भागेगा तो हम लोग, समझ गया?